camps, co-working spaces, and market access. To support their entrepreneurial journey, the program also provides financial assistance through business grants that help entrepreneurs grow and scale their ventures. The top 35 startups receive Rs 2 lakh and the remaining 40 startups receive Rs 1 lakh in funding. With free co-working spaces, startup tools, branding support, and legal services, CMECC helps you focus Sekolah Pok Kelama jangka All Primary School Teachers Association harga sing tok ding jangka tayo kila penolong ya kejing ya rally harga nong bak shelong ban percak jor kejing temu ban penteri kam ya ka Meghalaya Education Grant na kebentar kino kai school deficit harga jela kino kai Pok Kejatri jangka All Primary School Teachers Association apsta harga arpu artrek nailar kila pelong da kejing ya pat ba ban penpaw kejing persyak ya ka Meghalaya Education Grant MEG bak bandawa badi ban beteng bet kejing terekam jong kejing ai ya kejing sio deficit bandalor kiwe kejing dawa ya kejing ya pat ba kejing sertap kibor pulet kelas dang nor ukpor spo German step na jail road haga bakino hikai geliat leng ba kathan kandaila ter ke office deputy commissioner nan polok polo balapun kot golf link community hall Apa kerana kilat patai kubor general secretary ke absta ba FC Shulai ulong ba kejing penolong ya kejing ya pat ba kalong ban penpau kejing persyak ya ketenar pulih putih ke sorkar jela baga temu ban pendu ono ya kikam deficit ban penteri kam no da ke MEG ni ba ga jung kapor iba tani belong presiden jong ka district ke jongi ba deboki belong ai te ka jing sedang ke jongi kalong ke peningkong kalong ha country trik jong penai jun ke sorkar ka education department kala penmi ke ke order ka boong ba kinong tray ki ba draw ya ke GIA kita ban sok thai no na country post name se kesan pu prasnem dahdian bengilayo ai getu ka pratrik jong nai January jong ni kesnem hing ila ki persya lengba jong ki jingtho ngimpat penpau sa ka prathei ya kata ka benta bat ngilaya le bat ngilaya ki de ki jingtho ki jongi te kalong ko basul tenat ba nakaliang jong ka education department ka respond ya kata ka jingtho ka jongi da ka ba ka withdraw no ya kani ka age ka ba ka ong ba na 60 ka 58 ka withdraw bat kani no kumto kabar bat kami kindiat ndai ba kan tho ya kata aka khat khandai trik jong ubna jun jong ani snem haba ni dangdan apa ka meeting apa tura kila susain ya kitu ki arpo tali di government LP school kum ki ban IT no syakni ki NGO ko bomot kamades union apa tura de hadin nang tu ka arpo trik nila ya tho ya memorandum sau chief minister badu chief minister lingba ka ai ka pangimla ban tip haga khat pratrik jong ni nai August kila ong ba kata ko order can keep under suspension support ngimla ban tip ka ai ka ban mi ka ba kham khia ba ka dei kani ka pisa jongi kinong hikai ka bangi tep apa ka CPF ka jongi ki school ki jongi pro khai aman laki school ki bu ya gani ka CPF ka joki haki account jongki nong hikai individual teachers andai kai ka bami ini kalong ba how benar December lasumi kesan ka order jong education department bangi dai ban close no ya kini ki account ki jongi tang na ka school ka jonga ni dan ringot kino hikai khat khandai lak bat ni la tap ni ka pisa paro khat kino hikai ki badai ki non government deficit ila tap ni ka pisa bat da kata ka order ka boong ba nodal officer unsai ya ki individual account ndai ka bapla kalong hadu menta ngimpat lo ai kata ka personal account number kata ka dai ko we dia ni ka bentang kerencai bala da kamle ka skar kamle ka ai kayin bishar ka dan
Kakut kadang. Dia ai berkakut kan besar madu badai ban yok bat madu badai ban yok kat ye kani ka benta ka badai ke centralize. Karai ke jongi ka dei kata. Kawai pat kalong ba ki penmi ye ka tu ka baki ong ke roster. Di ngin le roster kumdu kan ye school primary la kalaj kawai ka post. La kalaj kawai ka post kong benta. Di hadu mentang ngim la ban fill up ye kini ki post bat filat tip hi nong kendong ngidan ka we no kai kidan ko ma south ligi school bam yo nong hikai bam dan nong hikai kila khang no kini ki school ki joki ka ba kham khia ka long menin ki ski ka pani ko ga order ka ba ong one management nang ta one school account one school ye te nga try kani ka banta ka ta ba mendai tang ye yu baladadan ki school kani ka campus south ligi school ngin pelong tang ka we ka management Tendrai ka tulap ka jongi pa nakaway sa kaway kay kaya. Di ka ay ka ba kam kata susu hagani ka MEG ka ba PE giong. We oppose MEG hagajing sisya ngim oppose ya ki MEG berokat. Namarkan don hi katu kat ni ka benta ka bayadai ka MEG ka balong ka jing mentoy ru ya ki ad hoc bat igiwi kinong hikai. Ki bayo ay tu tulap ibaret jongki iba khat prahajar iba arbu kena hajar. Tila da kawan na kani ka MEG kata kamut kan yo ka bahe ka tulap yaki ni kemen bat ni support yaki andai pimla pat ban kini na kani ka jongi ban pen he ya kate kata ka dei ka ai de kumnu kin suong ban pengkut no ya kini ki deficit indah la song thai ngang atrai ini trai minta ban nei la song thai ka tu ka post kan lek no ka MEG kamut long su ban long deficit kabangun no pila kini no ai kini ka hak ka badai ka deficit bat ka badai ka benta ka jongi ba piong ban sam ni kite nrengi ong haba pi kwa ban penhe ki sei ke na ka pisa jong ka sarkar ka babun ban penhe tulap i kite ki dong kai ad hoc nim dan ni ai kata nre kim so thu ka wei pat ru ka dan ka benta bagi kren ban ong ai lut i kini ki management school managing committee bat ka sarkar ko ong baya kani ka pisa berok on tap no ka badai on tap no ha kata ka school management bat kata ka school management kan sesiu tulap ye gini ginong kai berok ki ai ki de barok ki bale ngam ong bakale ka sarkar jong ukonrat ngam ong bakale kata hendrai kale ka education department daki kato kat ni ki officer ki ban pengkela bat ban pekut gini ki ndala kelumar mangi hang ni ki lalik kejinge kan mi hangi dia nak kata kata lada kani kejing dawa ka bamenta pang daga district ke jongi ka bangile kam skor kam plat ngila deble hajwe ban highlight yiki ba ban highlight kita kiba dan kata kejing sto bangi bisdi yaki yang nut yaki kata kam de nringi highlight ba ya kai ka bangi kwa bagi deficit kena bagi ad hoc kin ki tang bahaba pengkio kamde ban kata nang ni ngatrai mapi ki badan nang ni ru lada pidan sawut ki khon ma nyabu ka jo ka akong khon ubo khaddo ubo khendiat ubo he ubo sibon pitre ban ye divide marbiang lada kitre komta ki he sarkar ngi le tingi kwa ba ke nrei yo ka sulong tang ngi ki nong kai tang ngi ko pemi ki ordan na ka poh ko dei na kata kada ni sedang swai gani ka rally ka jongi bat tilong pis pi galong pis ba ngim kwa ban penthut ngim kwa ru ban penwit ya kinong tre lani ki office sarkar til ladangi i bagile bor tingin sabu gen kasgi bamangi ru ihapan pedi ka bor ngatrai tang na district kat ni palat arajar kila dan hang ni ladawan sena jantia ladawan na zagaru oi pi mene katu kat ni ki garu ki wat mendai bakiwan barok khat ki dei tang kinong kit kam jong ka district association ki wan ban support hang ni ru ki dan katu kat ni kinong kit kam ki badan na po ki college ki baong bangi wan ai ka support ka pi bat ki jik thor ki ai ke city yang ni te hato lo da kani ke jingi ki ke jongi kadai no ka benta jongi simet kadai no ka benta ke jongi si ke jing mentoi ke jongi ngasgo kata ka jing perkhat jong kita kalong ka babaklah